Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sang na bynta pynwar bad pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bynta pynwar bad pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bynta pynwar bad pynlong Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka nambar 56. A Jisu Khrist, ba jingisynei, phai ki khmat jong me sha nga. Sha ko Pa ïa me ngan khot Pa, nga u khun jot la sakma. Te mynta sha me nga wan phai, Ma Jisu, a wat kyntait ha syrngiew ding na ngan ri pop jong nga, A Trai to sai. Na ki pop nga, nga da warem jingjynjar bad ka jingïap. Ding dujok sngew triem ha jyrkhei, khlem la shu junom junom. Te mynta sha me nga wan phai, Ma Jisu, a wat kyntait ha syrngiew ding na ngan ri pop jong nga, A Trai to sai. Na ki pop nga, nga kyntait beiñ spah kordor jingïeit jong me. Nga la sahnarphna pynban Trai, nga kylla u bym sngewnguh. Te mynta sha me nga wan phai, Ma Jisu, a wat kyntait ha syrngiew ding na ngan ri pop jong nga, A Trai to sai. Peit u nongsiewspah u shah ïap ha diengphna ha Kalbari. U pisa u sngew kordit jur, U Blei snam namar jong nga. Te mynta sha me nga wan phai, Ma Jisu, a wat kyntait ha syrngiew ding na jingduwai sdang. Ko Jisu ba ïeit, da kaba sngewrit nga dem kyrkhu ïa ka kynsan ba don burom jong me. Nga kyrpad ïa me ba men map ïa ki pop jong nga baroh. Nga khuslai kein na ka bynta kita ki pop, khamtam namar ba nga pynsngewsih ïa me, uba bha uba ïeit, naduh mynta bad la ka dei ban ïap ruh. Ngan ym pynsngewsih shuh ïa me. Ngan kham ïeit ïa me ban ïaid kiei kiei baroh. Nga tyrwa ha me kane ka jingduwai pynbiang na ka bynta ki pop babun jong nga. Ngan bud ruh ïa me ha la ka mynsiem, ha kata ka jingïaid ba shitom tam kaba me la ïaid haduh Kalbari na ka bynta jong nga u nongpop. Ko Kynrad, to pdiang sngewbha ïa kane ka jingtyrwa jong nga. Ka jaka ba nyngkong, la pynrem ïa u Jisu ban ïap. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih ynda ki la la sngewpha ïa u Jisu ban pynphong ïa u da ka khmat sngewsih, u Pilatus u pynrem bymhok ïa u ban ïap halor ka diengphna. Ko Jisu bahok tam, ym shym dei u Pilatus uba la pynrem ïa me ban ïap, hynrei dei ki pop jong nga kein. Na ka jingdawa jong kata ka jingïaid ba shitom, nga kyrpad ïa me ba men isynei ïa ka mynsiem jong nga haba kan sa leit sha bymjukut. Nga ïeit ïa me ko Jisu ba ïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Nga khuslai naduh ka mynsiem ba nga la pynsngewsih ïa me, wat shah shuh ban nang khlad na me. To ai ban ïeit ïa me barabor, ynda kumta to leh ïa nga katba me mon. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don ka kmie ha u diengphna da ka jingsngewsih suda. Haba ïap u Khun baieit. Ka jaka kaba ar. Diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haduh katne u Jisu u kynmaw ïa ngi, katba u ïaid ha kata ka lynti ba jynjar, bad ka diengphna halor ka tyrpeng, bad u tyrwa ha la U Kpa ïa kata ka jingïap kaba un shah. Ko Jisu ba ïeit eh, nga pdiang hud ïa kita ki jingshitom baroh, ïa kiba me ibit ba ngan shah haduh ka jingïap, na ka jingdawa jong kata ka jingshah shitom kaba me shah haba bai ïa ka diengphna. Nga kyrpad ïa me ba men ïarap ba ngan bai ïa la ka diengphna da kaba shah jemnud bad da kaba kohnguh. Nga ïeit ïa me ko Jisu, ko jingïeit jong nga. Kham palat ban ïa ka ïeit. Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka wait lang ka jingsngewsih. Ka jaka kaba lai, u Jisu u pynlong ha kaba shisien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. U Jisu u kyllon ba ban ka diengphna. Ka jong u ka jingem baroh shi rynïeng na kaba shah shoh. Ïa ka khlieh ruh la pynphong da ka pansngiat shah. Kumta u la mih snam shibun. U la tlot haduh bym lah jam shuh. Pynban u la dei ban bah ïa kata ka jingbah ba khia. Ki shipai ruh ki la ïai sympat khlem isynei. Kumta u la kyllon hateng hateng. Ko Jisu jong nga, ym dei ka jingkhia jong kata ka diengphna, hynrei ka jingkhia jong ki pop jong nga keiñ, kiba la pynshitom sad ïa me haduh katta. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon kaba shisien, to isynei ïa nga ban ym hap ha ka pop bakhraw. Ko Jisu jong nga, nga ïeit ïa me naduh kyrduh jong nga baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat la lam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long, kaba banyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Katno ym lah ong shuh, ïam ka kmie ba la kyrkhu jong u Khun ba kham marwei. Ka jaka kaba saw, U Jisu u ïashem bad la ka kmie ba sngewsih. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu bad u Khun bad la ka kmie ki ïakynduh. Ka jingïapeit ba shoh mynsiem bad ba sngewsih jong ki ka la long kum u khnam uba dung ïa ki dohnud jong ki, kiba dap da ka jingïeit markylliang. Ko Jisu Kynrad, na kata ka jingsngewsih kaba la ktah ïa me haba me ïakynduh bad la ka kmie, to ai ïa nga ka jingaiei ban ïeit hok ïa ka kmie bakhuid jong me. Ma pha pat ko kmie ba bad da ka jingsngewsih, to duwai lem ba ngan ïoh ïa ka jingaiei ban kynmaw ka jingshah shitom u Khun jong pha. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long, kumba banyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai ka kmie ka ïam shibun haba peit ïa la u Khun ba u shah shitom katne. Ka jaka kaba san. U Simon u ïarap ïa U Jisu ban bai ka diengphna. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih ba kita ki khun ki ïohi ba U Jisu u la shitom than, bad ba ki tieng ïa u un shu ïap noh shiteng lynti. Haba ki kwah ba un da ïap thurong halor ka diengphna, ki la pynbor ïa u Simon na Kirini ban bah lem ka diengphna nadien U Jisu. Ko Jisu ba ïeit jong nga, ngan ym kyrngah kum uta u nongkirini ban bah ïa ka diengphna, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang khamtam ïa ka jingïap kaba me dih bit, ryngkat bad ki jingpisa baroh kiban bud ïa ka. Ngan pynsawlang ïa kita baroh bad ka jingïap jong me, bad ngan aiti ha me, me la ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga ruh ngan ïap namar ba nga ïeit ïa me. To ïarap ïa nga da ka jingaiei jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano khlem isynei ban ïohi ka Kmie U Blei. Ha ka jingjynjar katne. Ka jaka kaba hynriew, kaba ryngkat ka ai rumal ha U Jisu. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka Beronika ka briew kaba khuid, haba ka ïohi ba U Jisu u la shitom sad haduh katta, ba ka khmat jong u ka tuid da ka syep bad ka snam, ka la ai rumal ha u. U Jisu u la ñiad da la ka khmat, bad ka dur jong u ka la pynpaw kata ka jaiñ. Ko Jisu ba ïeit eh, mynshuwa ka khmat jong me ka bhabriew lymphuiñ, hynrei kane ka lynti ka la jai ïa ka jingbhabriew baroh, ki jingmog bad ka snam ki la pynsiew dur ïa ka. Shisha keiñ ka mynsiem jong nga ruh ka pait itynnad, mynba nga la ïoh ïa ka jingaiei jong me ha ka baptisma bakhuid, hynrei ka la pynsiew dur ïa ka na ki pop jong nga. Ko Nongsiewspah jong nga, tang ma me keiñ uba lah ban pynitynnad biang ïa ka. To leh ïa kane da ka jingshah shitom jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano uba sngewsih, u da khun. Ka jaka kaba hynñiew. U Jisu u kyllon ha kaba arsien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang hapoh ka diengphna ha kaba arsien. Namar kata ka jingshitom na ka jingmong jong ka khlieh bad ki dkhot met baroh ka nang jur. Ko Jisu Kynrad, haduh katno sien me la map ïa nga, bad nga pat haduh katno sien nga la nang sa sngewsih biang ïa me. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon jong me, to ïarap ïa nga ban ïaineh ha ka jingaiei jong me haduh ka jingïap. To ai bor ïa nga ban aiti lade ha me haba don kum kano kano ka jingpynshoi. Ngan ïeit ïa me ko Jisu ko jingïeit jong nga. Ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ba u pang eh, ba u shah sem pateng eh na ki pop ki briew jong u. Ka jaka kaba phra. U Jisu u kren ha ki kynthei Jerusalem. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki kynthei ki bud ïa ïam, namar ba ki isynei ïa U Jisu ba u la shitom than, bad u la mih snam baroh shi lynter ka lynti. U Jisu pat u ong ha ki, Ko khun Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïa lade hi bad na ka bynta la ki khun. Ko Jisu, nga keiñ ha lade ban ïam na ka bynta la ki pop, namar nga dei hok ban ïoh shitom na ka bynta jong ki. Hynrei ngan ïam khamtam namar ba nga sngewsih ïa me, uba pha bad ba ïeit eh, ba nga ïam na ka bynta la ki pop, ka kham dei na ka bynta ka jingïeit ïa me, ba na kaba nga sheptieng ïa ka dujok, nga khuslai naduh ka mynsiem bad ka sngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka Ka jaka kaba khyndai, U Jisu u kyllon ha kaba lai sien. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang ha kaba lai sien, ka jingtlot jong u ka la jur than. Kita ki shipai ba khlem isynei ki la nang shoh ïaid haduh ba ym i la jam shuh. Ha Jisu jong nga, haduh katno me shah lehbeiñ na ka jingdawa jong kata ka jingtlot ka jong nga ka met, haba me ïaid sha Kalbari, to shem bor ïa nga ba ngan pyntlot na ka jinglehrain briew, bad ngan kren ïa ka jingtrai phylla baroh kiba ju ïalam ïa nga ban ibeiñ ïa ka jingïeit jong me. Ko Jisu, ko jingïeit jong nga, nga ïeit ïa me da ka dohnud jong nga baroh. Nga khuslai bad nga pynsngewsih ïa me. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka ktien jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi bahampop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba nyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To khmih shuh shuh ïa nga da ka jingisynei ïa pha. Ba ngan ïap ngan jaw ummat. Ka jaka kaba 10, la loi jubor ki jaiñ U Jisu. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih ka jingleh jubor jong kita ki shipai haba ki loi ïa ki jaiñ U Jisu, ïa ka sopti jong u kaba la dap beit da ka doh ba la pynmong, kiba jur kynsan kumta khosnat bad ka doh. Ko Jisu ba duidui, na ka jingdawa jong kata ka jingshah shitom, to ïarap ïa nga ban bret noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ba ngan ïeit sa tang ïa me hi uba nga dei eh ban ïeit. Ko Jisu, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh, nga khuslai ba nga pynsngewsih ïa me. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka ktien jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba nyngkong, juh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai ko Kmie ka jingaiei. Lada la lympat ïa u halor ka diengphna, u la phiar ïa la ki kti, bad u la aiti ha la u Kpa bymjukut ïa ka jingkñia jong ka jingim la jong, ban duh pynim ïa ngi. Kita ki briew bymman pat ki sah nar ïa u khak ha ka diengphna, bad ynda ki la pynïeng ki la ïehnoh ïa u ban ïap thadrong ha ka jingkordit. Ko Jisu Kynrad ba la bat da ka jingshisha lehbeiñ, to sah nar khak ïa ka dohnud jong nga, ha jaka jong me, ba kan sah hangta barabor, ban ïeit bad ban klet shuh ïa me, wat shah ban khlad na me lano lano ruh. U Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To kmie sha sha Ki kynmaw u khun jong pha. Ba ngan duh kynmaw ïa u. Ka jaka kaba khatar, U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist. Ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la pisa sngew shyrkhei haduh 3 kynta halor ka diengphna, u noh tyngeh ka khlieh bad u dkut mynsiem. Ko Jisu Kynrad, ïaroh ïa ka diengphna ha kaba me ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga dei ban ïap na kaba shitom na ka bynta la ki pop, hynrei ka jingïap jong me ka long ka jingkyrmen jong nga. Na ka jingdawa jong kane ka jingïap jong me, to ai ïa nga ka jingaiei ba ngan ïap ha kaba pdiang ïa ki kjat jong me, bad ha kaba ïeit ïa me, nga aiti ha me ïa la ka mynsiem. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ïa ka pang baroh U Khun, ba u shah na ki nongshun. To ai lem ïa nga ko Kmie. Ka jaka kaba khatlai, la pynhiar ka met U Jisu na ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist. Ko Kmie kaba shem ka jingjynjar bakhraw na ka jingïeit u Khun la jong, to shah ban long shakri jong pha, bad to duwai ïa u na ka bynta jong nga. Ma me pat ka nongpynim jong nga, namar ba la ïap na ka bynta jong nga. To shah ban ïeit ïa me, namar u kwai ei shuh la tang ïa me ki. U Kpa ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Kaba dap da ka jingaiei, U Trai bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng jingtrei, bad la kyrkhu ïa u song ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To isynei ïa ngi. Ko Jisu, haba Shna bad ka buh bha ïa ka met hapoh ka jingtep. Ynda ki la tap ïa ka jingtep ki la ïaleit noh. A Jisu hapoh jingtep, nga don ïa ka mawkhan jingtep. Hynrei ha kane ka sngi kaba lai, nga kyrpad ïa me ba men pynim pat ïa nga ruh ha ka sngi khadduh, ha ka jingdon burom ba men ïasah ryngkat bad me ha bneng, ban ïaroh bad ban ïeit ïa me junom junom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long na kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka por ban ïap ka met, ka mynsiem Kynrad wat rit. Lam ïa nga sha bneng bad me. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me la siewspah ïa ngi da ka diengphna bad da ka snam jong U Khun jong me. To ai ba ngin ïoh kyrhai ïa ki soh jong ka jingpynim ha ka jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. To ngin ïa duwai shisien. Ko Kpa jong ngi, khublei ko Maria bad ka burom, katkum ka jingthmu jong U Kpa Bakhuid, na ka bynta ka balang bad na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan hima jong me ka la bammat jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki leh sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ba nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Salm, ka lynnong 107, ka dkhot 19 bad 20. Te ki la kang sha U Trai ha ka jingjynjar, bad u la pyllait ïa ki na ka jinglanot. U la phah ïa la ka ktien bad pynkoit ïa ki, bad u la pyllait ïa ki na ka jingïap. Ko Trai Jisu, ngi ïaroh ïa me, ngi sngewnguh ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me na ka bynta ki jingaiei ba me la ai ha ngi iwei pa iwei. Khublei shibun ko Trai Jisu na ka bynta ka jingïeit shibun jong me ïa ngi. Wat lada ngi long tang ki nongpop, mem shym la kheiñ ïa kita kiei kiei baroh, hynrei me nang ïai don ryngkat bad ngi, me nang ai ha ngi ka bor, ki jingmut jingpyrkhat bad ki jingkhlaiñ ha ka met ka phad ka jong ngi. Dei namar ba me ïeit ïa ngi. Ko Trai Jisu, ha kane ka por ngi aiti sa shisien ha khmat jong me na ka bynta ka jingim jong ngi iwei pa iwei. To don ryngkat lem bad ngi sa shisien ko Jisu ha kane ka khyllipmat. Ngi aiti lut ha me na ka bynta kiei kiei baroh, ki jingthmu jong ngi, ki jingangnud jong ngi ïa ka lawei ka jong ngi. Ngi aiti ruh ha me ko Jisu na ka bynta kane ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka ri Israel, ri Iran bad ri Jordan, kiba ïaleh thma bad pynhiar thma iwei halor iwei. Ko Trai Jisu, to ktah ïa kito ki nongïalam, ki nongmihkhmat, ba ma ki kin dup ïasuk ïasaid noh, ba ma ki kin dup ïasngewthuh jingmut noh iwei halor iwei. Ai ba ma ki kin dup ïasuk noh bad kin sangeh noh na ka bynta ka jingïakynad jong ki. Bad ngi duwai bad ngi aiti ruh ha me na ka bynta ki nongpop ha satlak ka pyrthei baroh kawei. Kito kiba la kyrni bad dih drok, dih duma, dih kiad, dih kynja, bad ki jingdih basniew bapher bapher, ko Trai Jisu, ngi aiti ha me ha kane ka khyllipmat. To ktah ïa ki ba ma ki kin dup sngewthuh ïa la ki jong ki jingbakla, ba ma ki kin dup kylla kaba mut. Ngi aiti ruh ha me na ka bynta kiba pang kiba shitom, kiba thiah ki hospital bapher bapher, kiba thiah ki ïing ki sem, kiba duk kiba rangli, ki bym don pisa ban shim dawai. Ko Trai Jisu, to isynei ïa ki, to ktah ïa ki da ka kti basbun kti basyait jong me. Bad to ai ïa ki ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ngi aiti ruh ha me na ka bynta ka retreat lashai ka sngi. Ai ba ngeit skhem ba ki program baroh kin ïaid beit ïaid ryntih haduh kaba kut ha ka miet sngewthuh. To don ryngkat bad ki program, ko Trai Jisu. Ngeit skhem ba ka jingïalam lynti jong me da U Mynsiem Bakhuid jong me kin ïaid beit kin ïaid ryntih, kumjuh ruh ïa ki para bangeit kin ïoh ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki. Na ka bynta kane baroh, ko Trai Jisu, ngi aiti ha me kiei kiei baroh. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ngi ïaroh, ngi ïaroh, ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh, ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi mane, ngi mane, ngi mane ïa me Jisu. Ngi mane, ngi mane ïa me Jisu. Ngi shakri, ngi shakri, ngi shakri ïa me Jisu. Ngi shakri, ngi shakri ïa me Jisu. Ngi aiti, ngi aiti, ngi aiti ha me Jisu. Ngi aiti, ngi aiti ha me Jisu. Haleluya. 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 Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka nyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngan ïaroh ïa me Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.